Kubor nakaslem jong unong san hima. Kalong ba kidon katu kat ni kibrio pakimdai ki khasi ye sing in ong kidon ro kinon tribal papau hakathuk antap ye gine ka kinong thabut kadon ye nam don nakaliang jo ka isi kamul panchai ya kane kabuburong ni MDC na po siya la si bafli mo yo imtip ha namar bangan kren be ka jing shisha namar habe yede bet kani ka election jid yo wada dar jong ka shela confederacy te ngaro ngadon ha ka isi to ko por ten re jing shisha sho ban pelong ya kani ka election la de ban delete lut ye ki bomde ki ban don ha ka voters list ka Congress meri Kharpuri ka badai ka MDC ka NPP na Nongskan constituency ka Basyong hakaliang persya Kalayeng ban pensyai halor ke jingbu jingkeli UMDC ke UDP Nasional Constituency uba Bari Kupar Sendam uba Syonglang haliang persya hador bar ke Khasi Hills Autonomous District Council halor ke jingkeli bu ulabu balai baki bomdai khasi ke yok ban tap vote ha ke election wahadadar ke Shila Confederacy kini ke jingbu jingkeli UMDC ke UDP Nasional Constituency uba Bari Kupar Sendam kadai hadian bu CM ke KHADC uba Shimbolang Renja Ulawan Ra yang kai phat halor ke election jit ye wahadadar Hasyala Confederacy kebalong mentakasngi hasngi sedang kedor bar mang tingkah uba Bari Kupar ula penpau ke jing sngolingok badan ki bomdai khasi ki bala yok ban tap vote hakani ki election jit wahadadar kumta upan jing syai la kadon em ban khanglat ni kini ki breu bandum yok tap vote haki por ban sawan ula pentip ro ba ula yok ke jing ujon ki katuk ani ki nongshong shnong ki badai hok ki khlami kerteng wat ki bahayeng jong uru ki mi kerteng kebalong kumba pendu ya ka hok ke jongki Nakaliang uba Shimborlang ula jubab baya ka ka bau MDC na syala ukwa jingsyai ka isi kan sepet banyak bahaya ki beriau ki manabar andalawan biang ke election. Hadirin beradab granu CEM ka Congress meri Kharpuri ke MDC Nongskan constituency ke Basyong haliang persya Kalayeng ban pensyai da ke baong bandum ya lambakla ya ka yeng borok ka wei namaru MDC ke syala umtip baha da ke baong ngan keren ni ke jingshisha namar ke election jit wahadadar ngadon ha ka executive committee ke beladab ha ka to por Shwaban penlong election ladab wenglot yaki kerteng bomdai khasi. Executive Committee in the matter of election of the Wadadar Shela Confederacy. Dengan kerpat CM in charge bah inai report. Syukur pada buram, kakai pot, jangka Executive Committee kabedai bagi jingjit ya Wadadar Shela Confederacy. Nah, sobat pentip baka kam wahadadar Shela Confederacy kalau lai thli adin balakut no ka samoi trekam jong u Scottish urine ha ka khandriu trek menai khat arja khat sao sting senya kom ka jimpen bet ba shipor lathung administrator bat ki acting wahadadar nakapor syakapor nakamenta ban penya ya ka jingchen chat jong ka Confederacy ha ka ba komen laikmon ulalong acting sedar ubak kadu hadin balap pendap ya katup kerteng jong kinong thabut returning officer da ka jingpen mana ka ba arfwe tarik mana khatwei ada akusau ulakhot banwan thap kerteng na ki breu ki badi hok na ka benta banya khun ni le ya ka kam wa dar Shela Confederacy halor ka jingpen mana laingut ki breu komen laikmon Scottish urine but Chris Wan Sweat kila thap ya ki kot kisla jongki ha ka por ba bishar banya ya ki kot thap kerteng ka jong komen laikmon bat sote shurin la pediang kat ba ya ka jong Chris Wan Sweat la kentat namar ka jing bombyang ka balong kat kum ka hukum jong Executive Committee ka ba sau tarik manai ba khat ar ada pasau da kata la eno bah ka jing khuna pedeng komen laikmon bat sote shurin kum ki arngot ki kertong ya ke election la pelang ha ka ar fotrik no pra ada pasau ha ki khandai tli ki jaka thabot kata ha disong ha tenger ka rumnong ka solap ka sai kharap ka musto ka nong trai ka nong wat bat ka lingkhom ya ka jingjop la pen bana da returning officer lingba ka jingpen bana ka ba atrik na meningkong aja pesan na ki nyo hajar sanspa interpoi ngut kinong thabut baro lajar nyo spa nyo sangut kila penon kami ka hok thabut jongki bat argut ki kertong ki baya khun kila yo bot kumni harum
Ukumen lakmon katway spa nyo pukandai pada usute syurin arhajar san spa san pu arbot lakan tait supply bot. Namar kata ke executive committee kat kum ka kendon masan jong ka United Khasi Jantia Hills Autonomous District Appointment Association Achievement Act kandai spa san pukandai kum bala penmana rengkat ba ke jingbo tenti iki kendon jong United Khasi Jantia Hills Autonomous District Election of Order Act kandai spa san pusan ka terwas ke ying ban thung yo sote syurin ubal yo bon tam ko bot kum uharada popura ka shila konferensi na ka bentasan senam ya kan ka kam labu akamat ke ye Dan mana-mana? Songknor badan buram ngarok pa sebentar makan ka report ndit hoi pembalapan pau ni kan ka election wadar la simpor du post nam man penlong biang sisien hoi pementang la yo nu wadar betmai ndai ka wei ngap bu jingkeli ka long hang ni la thop la pendap ya ka thup man thap kerteng jong nong thap buat ndai ke ka bangai syam banga pengaruh ngadi wei du khot ba sebentar kan ka election wadar ba nong thap buat mong ba sebentar ki bala lingo kalong ba kidon katu kat ni ki brio pakim dai ki khasi ye sing in ong kidon ro kinon tribal pau khathuk anthap ye gine ka kinong thap bot to kadon ye nam don nakaliang jo ka isi kamel panchai ya kane pat kanwan ra ne mikilat lenti komnoro man thanglat lo ya kum kini gi brio ki ban yo thap bot hagi election ki ban sawan hadian Korespon ya ka jing kwa jupi na ta ka jing panchai te na ka liang jonga namar baka ngai mana ka liang ki officer returning officer obla penbet ni ka kam na ka ta ka jing jet yo hadadar ha ka kung ka report ka bangila submit chapi lama ka na puli lama ka yeng ha ka bade pa ni ka benta jong ka jing jet na ta ki voter list ya ka ba laki bode wana bar kim dan tinggal siapa hadian ni ha ka ka election ki saiwan na ta ayo Songknor kawai bangalinga ong ya kata kalong ba kami ro kajing ujon nakat tu kat ni kinong song snong gi badi hok ban yo thap ya kabut gi kham yo ka kami ka kerteng wat gi bahiyang bahasam jongar kidon ki ba kami ka kerteng ti kata kalong ba pendu ya ka hok jungki gi di ban yo simbantala halor kata ro habang yo i hang ni ki ka penlingo nga kalong balik ke simpor hadu si paus nam ban penlong biang ya kan ka wadar election atau nak kalian juga isi kedan jingbut banyak ni dak batung acting na ka batung administrator pagin iPhone nak tang ru panai bahadian katuk di ban penlong nak banyak election pagin dai isu ban bu por hadu sistem na ars nam hadu post nam maru wahadar hi ngilong badong kam undon lagi ba hima kalau kai ka jing ai jingmut nak liang ni dekhot apa Sheila konsensi nang the ha ka badai bat ka nga sowi ka ni ka benta ka badai ka jing don jong ki acting ni ka administrator om tang ha ka wa hadadar re ha ka buon tli jong ki hima ki laka hathai ye kini ki benta hina ka liang ka isi ka jongi nginjelek kan wala ban penbet baha ha ka badai bi ki aks jong ke himaru khanang ba kin ngin su tho ba ha badon ka jong acting kanu ka period ka jong ki ba ki la ban chifu acting khang bingen yo nang ni shkma ye ki sim ki sardar ki ni ki rang ba snong kat kum kapor ka bangi ngilabo kanang ba administrator ni acting sodar ki mala ban palat ya ketu kapor ka ba ka adalah ki isi kan bo da ka bangi penbek lenti ra iki ak jong ki mau per jong ki ika hilama ni ilka jo ta ta Songknor badan buram khajat mo ma suka ban pensai khajat itu ba kanum menyalam bakla ya ka yeng bro ko mo da ka buram ni MDC na po shala se ba pli mo yo imtip ha namar bangan kren be ka jing shisha Namar habe yede bet kani ka election jid yu hadadar jong ka Shela Confederacy te ngaru ngadan ha isi to kapor ten rejing shisha sho ban pelong ya kani ka election la adep ban delete lut ye ki bamde ki ban don ha ka voters list te kam don kanu kan ho badong ba kita ki bamde kita ki mo ki non khasi ban ong kin la ban thep vote kam don kum katang ko ban chu ban sai ka yeng ba kin so tho ba kam don kanu kum kata Tengah try kalau biang deh kata kajin pensai.